Ka Jingleit Jngoh jong ka Maria thei soti ya ka Elizabeth. Ka Jingleit Jngoh jong ka Maria ya ka para jong ka Elizabeth kalong ka jingja ka bapla ha ka jing Kristan. Lapan sa akan mau kum ka sngi burom jong ka Jingleit Jngoh ka Maria thei soti ya ka Elizabeth ha ka life huwai tarik jemang ha ka balak Catholic. Kat kum ka khana pateng ka Maria kalami na Nazareth ha ka bakut jong upenai leber pat kala yad lang ba kilom sa Hebron, sa Pang, sa Thi, jong ka Jerusalem, ban yarap yang para jong ka Elizabeth. Ya kani ka jingja labatay syai haga gospel jong Lucas kalanong kabaningko. Andala wanpoy ka Maria, ka Elizabeth kala snow ya ka jingdon rengkat jong nong penim bakenja blay, bad ikunlong hapo jong ka ila kenji da ka jingkmen. Haka ta ka klip mat uyo anis ula syak pen kuit na kapop tenrai bat ula dap da ka jing ai uble. Ka Elizabeth ka baladap do mensi mekut kala perta da ka sur bajam. Pilong ka balakerku na pedengki kenthei baro bat balakerku unlong ukun bapin sakha. Hatu ngadai ka bakat ka kemi utrai kanda wan Jngoh yang Ti ka Maria kalaong. Ka donu jonga ka yaro pendon burom ya utrai. Ka mensiem jonga ka syat kemen hau belai nong penim jonga. Naba ulakan mau yanga ka syakri barit jong baro ki pateng ban riu ki ban sawan kin sakot yanga ka bala kerku. Ubadon bor ulale ki bakrau hanga ka bakhut ka kerteng jong Ule isin pateng la pateng ya ki tu ki bating burom ya Lapen ya ke borba da ka ksangti jong ulapen kulmar jingmut ya ki basarong hagi jing perkat bari jong ki. Ulapen hiarket ya ki bakrau bor, bat ulaken piu ya ki baret, ulapen kedang ya ki batngan da ki babha, bat ulapha no theli ya ki bari uspa. Ulabat ya la ka kular hagi pa temen jongi, bat ulaya rab ya usyakri jong Israel. Ulaken mau ban pen ya la ka jing isnei hau Abraham, bat halaki kun iksiu jong Jngoh. Hadin baka Maria kala sa bat ka Elizabeth kumbalai benai kala lit pai no sya Nazareth. Joseph bakut ula senran lang ya ka Maria sya Nazareth bat hadin lai benai ula wan biang sya Hebron ban yalam ya la ka tengah sya